kita kasngi ngadon bat ki arngut ki longkemi ki ba layo banra ya kanam Mrs. Diva Northeast Arhajar Arpusau ti bangin kamtip kamsyai halor kani kaya jing yakop thai babreu bat ru halor chongkini arngut ki longkemi ini akran bat ki le shibun pila bani thu ingi shwan kong pi kerteng gumno bat pide nakashnong ayu Ngakerteng i Great Mercy langti ngade na po dom Sokhai Nongna Southwest Khasi Hills District. Ngapan ngade dahun nong plu nakasnong nartiang ka ba don ha po West Jainti Hills District. Ti pila bani thu ingi ka menu ki pelong ya kani ka competition. Kani ka competition ki penlong men nadu nak khadwai terik te tambah kelas sedang nadu pratrik te down. Pratrik khadwai terik. Te nakatu ka competition i dahun iyo Korea ka nam second runner up but mga ngayo ya ka winner kan ya ka nam job. Te kidan saar ngot pat kilong kemi. Kita pat wat la kimi shamlayo mo ya kata ka jing job handre iwe ipoi hadu top 5 iyo ru ya ka subtitle but iwe ru iyo ka subtitle hi ide na po lauba iwe pat na po seniasa kentulang renja but i bitel damarwen. So kalong ta daki Mrs. kamut ba pila don la kajong ka yeng ka stem hadu kat nu ka bu jing ne ka pensuk ne ba pindik sim bentah po kum kini ki jat jing ko Kijing kibun mo kum kibriu hi dia ngidon sipun kijing kamtam dangina long kilong kemi tambah kata kijing kita ki challenges lani kijing ki bang imat ha kijing kimde ban long kita ki ding penking lani ki ban khanglat khanglenti ya kata kijing kwa jongi kenya kijing jongi dia ladang idon kata kijing thmung dia da ka jing treshitom ngin la bet banyo ya kata ka jing jong ya kan ukur kompat pipoi kan ma bangan let ban yakko pada kani Kalong kumni ngidan ka jing terang nadu kipor kiba menshwa handrai long ni le chwa bi oleh singi ni le chwa bangin pendap shwe ki jing pule te hashwa bangan pois shakini pat ki we ki benta ade shwa inong roi handrai na kadau ba ngim yo sponsor namar kalinti kalong ka bajengai tengah syajit syadu sya Mumbai te kamdei ka basuk te ka semua komen kanya isa iba iong kanya nga bangam dei ban semua kutlat nga dan iyo bangadan kasap sah ka we pat ka benta te ipin nga ialam nga bat nakatahi kan nga sa sedang sakani ka pajen dohoat kumba piong mena kalong ka jenja ni am kata ka jingya lenti ka jongi kilong kumi kalong ka bajenjar bah namar ba ngi de kilong kumi handrei mde ba ngi ong bangi dan mo ta utanga ne ayu ngi tiki dan bun ki jing kan tho bat ki jing kran ban kamtam shanisha ka jela ka jongi ka nye ki kenthai ki bam dan tanga ne ki kenthai ki ba divorce mo ki dan bun ki jing kan tho ki jing kano handrai wat la ka taru ngim sham lapen snap ye kita ki baro namar ni tep ba uble u kam bah bani kita ki baki pajba ki atep tengi ya bet la ka jong ka lenti ni le ya kini ki baro om na ka benta ka jongi shimet ni le na benta ka yeng ka sam ni le na benta ka dong ka than but na ka benta ru bangin inspire ya ki youth but ya ki future generations kan bala dangi dan kata ka dreams ni dei ban ya chaprang namar ka dreams ka clear ka motivation but la dangi dan ka motivation kamot ni long ki ba treshitom but la dangi long ki ba treshitom kamot yo kan yu tau so jang ka jingjam katai ka ka khubor ka ba ni kwa bangin inspire kan shaki way ka khubor hi kadon ka jing ong you are never too old to set another goal or achievement yes as a mother dia lani kum ka kan thaima the biggest achievement is being a motherhood tamba apart from then kadon kiwe ki achievement ru kiba ki akum ka jing tre mo tamba halor kataru nalor kata ki ji achievement ru ngidang don ti kita ki unfinished dreams bangi kham yo ban le ka to kopor namar ki we ki daw mo tia ngakwa ban ai ka khubor shi ki we kin ka ladangi don ka jing thmu ngila bai ban po sha ka thong namar kadon ka jing ong ba where there is a will there is a way ladangi don ka jing thmu kalat kan play bai yangi
Tila dah ngi keran halor ki long kemi pat ngi shini ngi kam long ka kam ngi dang kam randien kendiat ya kini ki e baro ti lada pipet pat ya kalenti ka ba pilayat ma pi pat ka e ka ba ai bor ya pi ba pin la ban poi sya kata kathong pat Kamlang ka basuk kumba nga ong na du meningkong handrei da ka jingye teli kamtam na layeng kan ka ka sedang shona rempai. Tela da ka dan ka jingye teli na layeng bat nga sngo komen bat nga sngo shibun ba ime ipa kilongki mo kikmi kikpa kiba yakit lengkor lang kanya ka kya ka shon ka jonga kiba support yang haki kam ki bangile long haka bangale bat ki shanya kan hanga da kata hi te ladangi sedang na larempai bangin ya teli te ladangi mi ikmat kum hakini ki rensan hakiwi kiwi ru ki rensan tengin yo bet kanya kata ka motivation bangin kiu shaprang te hoat kumba pi ong mene ba kilong kmi haka jela ka jongi long kidang sa dien ngasngo lengo na marba kilong kmi haka lapen kubor ya kilong kmi mo haka jala ka jongi kumbangi bot ya kata ka matrilineal system te na ke kadau ba ngi longi penlong ba kilong kmi kin tang na kadau ba mo la shongkudem no ne kidan na ka la ka yeng ka sam kumut kan kut no kan kata ka jing im ka jongki henre ka jing sngo ka jonga motherhood kamut ba kala kut no ka jing im ka jong pi Kajing support dia nongkong ka you ki support hina yang mo namar wadla email im julai school menshwa tangba kanu ka rai lani kanu ka jingkwa jonga ru bang kwa ban le ishi support ben kantam ki nadu ki hemen ki bahayeng ru perok ki support ben namar ki yo iba kadon kata ka jing thmu lani ka jingkwa hanga bangan le kum kinia te kim ju khanglat ra and then ngasai ngej ba dadon ki perlok lani ki bahayeng jong fi ki ba support met bat men sem ya fi dia ka jing job kan wan ra ben ha ka jing im jongi tila dah ngi phai sya kani ka jing yakob dei hatu pi syam jing ba pin let ban yakob tu namar kibun ki bawan ban compete lang tu ma ka hoi kibun ba namar watla ngio i ba kachabadon menta ki poro kandon beka jing yabun la de ka kam ka jam la ni kinu ki competition ro dia nongkong hi ka jing kalong ba ladangi don kata ka self doubt dia ladangi don kata ka self doubt hangi bangim la ban yele bet kite ngim la ban compare ngim la ban compete bet kite kata kan pen khanglat no yangi ken ban yo ya kata ka jing job handrei ladangi don kata ka full confidence sangi bangin la ben wat laki don kanu ro in la be da kata ka jing trish tom jongi bat kata ka jing ngej ha ublai ken ba un don rengkat bet ban ngi hoi berok ki turu ki trish tom ba na benta kata tang ba kadon kapor iki bero dia maybe ha katu kapor kala ade kapor jongi gajala meghalaya mo banyo ya kata ka nam banyo rai kata ka nam ya ban yo ya kata ka nam te jong ka meghalaya bero ka wei te kum juru yang kum ka wei na ka kawai long kami bawan na nong kendong ma nartiang kadang long kum kan nong kendong hi tang ba ngamju daut pa yela de banga de ka thei ka ba wan na nong kendong ngamla ban yo compete le ni ngamla ban yele bet kite ngadon be kata ka jingkermen ba nganla be ban po sha ka thong tang kata hai kanu ka competition ru kamdei ka basuk ni haban mat teng ba ki jing nadu basdang shadu bangi yo to usoken henry wat la kataru ngim judai long mo kumban shu ai advice khandiat mo ngim judai ban ting na ban kan randien ne ngim judai ban ya compare ken bat ki wei ngi de ban let kumbangi let ngi de ban long kumbangi long ngim judai ban ong ba bangin long arsap bangin dan kata kamen siam arsap ken ngi de ban long authentic kumba ong khati nong wei de kata ka jing long authentic ka jongi wat la ngim long ki babet henry lingba ka jing long ka bashisha ka jongi kamon shisen ka sngi salong ken ki batbet kata ken te ka nadien nang ni kinang don kiwi ki competition ki ba dang kwa ba pin let ban chim ta ho i director jongka tuka
event ka bapenlong ila yethu yang bakandan ka show hapo Sri Lanka handrei ka tarik pat impat ong daya kata pat namar ba ngisngu komen shibun ba na katu ka organization ru kam dei ka long kampen board ta yangi bangi dei ban let bat handrei long ka shupen kalat kalenti yangi talada kan poi kata kapor talada ngi yo lat bangin let tingin let Pi pat kong dahon. Ngaru kumtahi da you da don kalat ti obviously namar we create opportunities ma dia kalat ti kan don baji tangba ngan insa persyang ban maybe hakawai kas ngin yo biang ban ra ya katakan nam jong ka jella jong ikin Ha ka baman ka sngi pat kai ka kam ka pa pisit le. nga di inong hikai Pi kai school siapa natiang. syate sejanar tiang iham sengat Pi pat. ngadei technical assistant hapo plant tissue culture but ngatrai hapo bioresource development center Ko boleh sibuk ni. Ba fly por pat ni.